khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki paidbah ka shnong Nongrim Nongladaw, kaba hap ha Umroi Constituency, Ri Bhoi District, ki la wan tur sha ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem mynta ka sngi ka 1 tarik u Lber 2022, ban dawa na u Acting Syiem ba un ai noh ïa ka sanad ïa u Bah Karbrius Lyngdoh uba la shah jied kum u Rangbah Shnong mynta la san bnai, khnang ba un lah ban pyntreikam ïa ki jingdonkam ha shnong bad ki skim sorkar bapher bapher. Ha kane ka sngi ki paidbah kiba kynthup ïa ki riew rangbah, ki longkmie bad ki longkpa, ki la leit tur shakhmat ka ophis jong u Syiem Mylliem kaba don ha Mawkhar, Shillong, ban rah da ki jingthoh ryngkat ki jingpyrta ban ai noh ïa ka sanad sha u Bah Karbrius Lyngdoh. We want justice! We want justice! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ai ka sanad! Ïa u Karbrius Lyngdoh! Ai ka sanad! Ïa u Karbrius Lyngdoh! Ai ka sanad! Ai ka sanad! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ai ka sanad! Ïa u Karbrius Lyngdoh! Ai ka sanad! Ïa u Karbrius Lyngdoh! Ai ka sanad! Karbrius Lyngdoh! Ai ka sanad! Karbrius Lyngdoh! We want justice! We want justice! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ai sanad! Karbrius Lyngdoh! Ai sanad! Karbrius Lyngdoh! Ai sanad! Karbrius Lyngdoh! Ai sanad! Karbrius Lyngdoh! Ka kyrteng jong nga dei Bah Balan Jalong. Nga hapoh shnong nga bat kum uwei u executive member hapoh jong ka shnong Nongrim Nongladaw. Ïathuh ïa ngi phi wan leh aïu hangne ha khmat? Ngi wan mynta ka sngi hangne. Kumba phi i mynta ngi don lang ryngkat ki longkmie ki riew rangbah da kawei ka mynsiem ka jingsngewkhia. Kata ka long ba kat haduh mynta la san bnai, mo? La san bnai na ka liang jong ka EC ka jong ngi. Hadien ba ngi la dep pynlong ïa ka dorbar, hadien ba na ka liang ka DC ka la ai ka order ba ngi la ïoh ban pynlong ïa ka dorbar shnong, hadien ba ka dorbar shnong ngi la pynlong ha ka 2 tarik, hadien ba la dep jied ïa ka EC jong ka shnong, hadien ba ngi la ïoh ïa u rangbah shnong Bah Karbrius Lyngdoh. Te na ka liang ka jong ngi, ngi pan ïa ka sanad nangne napoh jong ka hima jong u Syiem Mylliem. Hynrei mynta ka dei ka sien kaba san lane kaba hynriew ba na ka liang jong ngi kum ki EC ba ngi wan ban pan ïa ka sanad. Hynrei kaei kaba na ka liang jong ki ka jubab ha por ba ngi wan lyngba ki jingthoh ba ryngkat la ka liang ka EC ka jong ngi ngi wan ban pynpaw ïa ki ban ai noh ïa kata ka sanad namar ba ka shah mih barabor ka kynrum kynram hapoh shnong. Te dei na kata ka daw ba mynta ka sngi ngi wan ban dawa ki paidbah nongshong shnong lyngba ka jingsngewdom ka jingsngewbitar ka jong ki. Mynta la san bnai ba kumno kata ka dorbar jong u Syiem ka Hima Mylliem ba kim lah ban ai ka sanad. Mynta la san bnai. Te lada ki shong hangne ban peit te mynta ki put royot hangne ban peit te mynta kine ki put royot hapoh ka bri, hapoh ka ïit ka hima ka jong ki balei haduh san bnai. Balei shu shong ki myntri hangto kim lah ban pynleit ïa kito ki file ka jong ki la san bnai mynta. Te mynta ka sngi na ka liang ka jong ngi ngi wan ban dawa hangne ryngkat ki paidbah ki longkmie, ki riew rangbah kiba don ka jingsngewkhia na bynta ka imlang ka sahlang, na bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi. Mynta ka sngi ngi wan ban dawa katba ngim pat ïoh ka sanad, katba u Syiem um pat ai ïa ka sanad na bynta u Bah Karbrius Lyngdoh, na ka liang jong ngi ngin ym shong thait bad ngin ïaid shong hangne. Ka dei kata kaba na ka liang ka jong ngi. Te tang kata, khublei shibun. Ïathuh ïa ngi namar phi ong ba phi wan pan sanad. Mano ba conduct ïa ka dorbar ban pynjied ïa u rangbah shnong ba phi pan sanad na u Syiem um ai ïa ka sanad pat? Hadien ha kine ki khyndiat sngi mo, na ka liang kane ka khlam COVID-19, ka pandemic kaba na ka liang ki don kiba don katto katne ngut hapoh shnong jong ngi ki kwah ïa ka dorbar. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka EC ka jong ngi la pyrshang ban pan ka jingthoh na u Syiem, ngi la pan na ka DC ka permission ba ngin pynlong ïa ka dorbar, hynrei kat ka dei ka pandemic kaba mynta kane u 2021 ngim lah ban pynlong, kim ai ïa ka order ngi ban pynlong ïa kane ka dorbar. Te tad haduh ba ha ka 1 tarik jong u October na ka liang ka DC ka la ai ka order ban pynlong ïa ka dorbar sngi ha ka 2 tarik. Te dei ha kata ka por kaba na ka liang baroh arliang ki la wan ban pynlong ïa ka dorbar. Hadien ba la pynlong ïa ka dorbar ngi la jied ïa u rangbah shnong, ngi la jied ïa ka EC baroh. Te na ka liang jong ngi hadien ba la dep ïoh ïa u rangbah shnong ba thymmai, la dep ïoh ïa ka EC kaba thymmai, la dep ïoh ïa ki nongkitkam kiba thymmai. Te na ka liang ka jong ngi ngi kwah ba ka dei kum ka dustur u mynbarim ba ka dei ban ïoh ka sanad napoh jong ka office jong u Syiem jong ka Hima Mylliem. Te tad haduh mynta, naduh ka 11 tarik October jong 2021 ngi la wan buh ïa ka jingkyrpad ban pan ïa ka sanad. Hynrei tad haduh kine ki sngi ruh ngim pat ïoh ka sanad. Nalor kata na ka liang ka EC na ka por sha ka por ngi wan. ban pan ïa kane ka sanad hynrei na ka liang jong ki ki shu pan delay shane, ki pan delay shatai. Te dei na kata ka daw ki paidbah nongshong shnong da ka jingsngewdom mynta ka sngi ki la ïa mih paidbah ban wan lang ban sakhi ïa kane ka sngi ba ngi kwah noh ïa ka sanad, namar ba khnang ba hapoh shnong jong ngi kan wan noh ka shongsuk shongsaiñ ba ki kam baroh kin long ki beit beit. Kat haduh mynta bad khamtam haba ïadei bad ki skim kiba pher bapher na ki department bapher bapher, bun ki paidbah khamtam ka MGNREGS ba ngi shait trei baroh shi katta, ki paidbah khamtam kat kane ka pandemic ba ngi la jia kine ki sngi kiba la leit noh, ka jingjynjar ka jingsohsat u paidbah nongshong shnong bapli kim ïoh ban trei ban ktah, teng teng la isynei ki paidbah nongshong shnong. Te dei na kata ka daw ba mynta ka sngi ngi wan ban dawa ba na ka liang u Syiem jong ka Hima Mylliem u dei ban ai noh ka sanad, lym kumta na ka liang jong ngi ngin shym thait. Tang kata, khublei shibun. Ïathuh ïa ngi lang ha kine ki san bnai ba phim ïoh sanad, mano ba ai ba issue certificate ïa ki nongshong shnong? Ha kine ki bnai kiba la dep pynlong ïa ka dorbar, lane ha kine ki sngi kiba la dep, na ka liang u Rangbah Shnong Bah Karabius u issue ïa ki certificate baroh, u pynïaid ïa ki kam shnong kam thaw, naduh ki kam ïap kam im, naduh ki kam nadong shadong. U leh lum u namar ba la jied u paidbah, la jied da ka dorbar hapoh jong ka dorbar sngi. Te ïa ki kam baroh dei u Bah Karabius ryngkat ka EC jong u, u shait trei ki kam ban pyntylun ki kam hapoh shnong. Te ka u acting, wat ïa tu ka por ba ïathuh acting, u nang dei u acting ba shnong ne ha rukom phi pynshai khyndiat? Ka dei kata une u acting na ka liang ka jong ngi u shu wan tang ki por ban pynwit. Hynrei ban trei dei mynta kaba ha khmat ba kim don hi ruh kita ki briew ki ban ïatrei ryngkat bad u ki paidbah nongshong shnong. Ki don tang katto katne ngut. Lah ba long kumba long mynne mynstep ruh u pynlong ïa ka dorbar jong u, u pyrta dorbar shnong. Ki don tang ba kumba 10 15 ngut. Hynrei ngi paidbah hangne katne ngi ïa don. Hapoh ka dorbar ngi don haduh da ki spah tam kiba kyrshan bad kiba dang ïa kyrshan ïa u Karabius bad ka EC jong u ban trei da mynta ka shnong ka thaw, da mynta kaba ha khmat. Ka dei kata. Te phim ïoh ka sanad, phim ïoh ïa kata ka sanad na u Syiem. Lah un pyntrei u Rangbah Shnong u lah ban pyntrei ne NREGS? Ne kumno pyntrei? Jingshisha ha kine ki sngi, ha kine ki sngi, jingshisha lada kane ka sanad namar ba balei ka shah jia, namar ba balei u na ka liang jong u Syiem jong ka Hima Mylliem mo u la thung ïa une u acting Syiem, acting Rangbah Shnong hapoh ka shnong jong ngi. Te dei na kata ka daw ka shah mih bad ka jingthut. Namar ka shah mih ka jingthut u shah leit complain namar u ruh u sngew ba la thung da ka hima, u sngew don bor, um pynsngap shuh ïa kane ka rai jong ka dorbar shnong hadien ba la dep pynlong ruh ïa ka dorbar. Te ka dei tang kane ka rai kaba pynjynjar ïa ki paidbah nongshong shnong. U ruh u kam ïa lade ba u dang bat bor ba u Syiem u la thung ïa u. Hynrei tad hadien ba la wan ka dorbar ruh ka dei kata. Ai sanad! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Ngi dawa! Ïa ka hok! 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 We want justice! We want justice! We want justice! Ngi dawa! Ïa ka hok! Ai sanad! Ai sanad! Ai sanad! Ai sanad! Ai sanad! Ngi kwah mynta ka sngi. Ïa ka